candidate jongi ka jingmi jongki surtem tenrai ki bathiang ki bala o penwandur na uding sopan bat balate lang bat kiksai ka sawas yang hakeleng kari bat ka penitu ya kariti ka dostor bat ka culture jong ka jela lingba iba resengbor kurkalang ibla yo pdiang e khusnam patmashri award tungin yakmi hlo kani ka khubor Khusnam Padma Award kalong kawai na ka khusnam ka bahe kabala juaya ki riu pat ba jong kari kum ka jing itu ya ka jing no senyang lani ka jing ai jing sakri ka papa wat ka bakham kong san lani ka jing ai jing sakri ha baro kilyang trekam menta ka kanti ya unong shna ya ka tiar tem tenrai ki khasi ka duitara bat unong shna sul ba na East Khasi Hill Meghalaya iba Rising Board Kurkalang la aya kani ka khusnam Padmashri ha kalyang jong ka art folk music unong shna tiar tem jong ka pateng ka balai iba Kurkalang ila sedang ban shna ya ka duitara mentala kumbalai pulai snem kanti da ka jing ai men siam jong ipa iet bat kino hikai ha school jong iba Kurkalang ila sedang ya kani ka kam nado dang kham samla kania kasap kaba idon ban shnaya ki tiar tem kalawan ra nam ya ha kaba iju penan kam ya ki dieng jong dieng so phan ban shnai ki jing tem ki babahatam apo school kadon tu ka subject bi ong ka SCPW kata haru nadu usnem bangandang le school tengah tharai adam dangam bakla dai hakitu ki por dang class 7 class 8 kumtahi te nang ta las tang ban shna hakpol ba samit school long ngasaj pet tang ya kadul ke basna mai tenga sim nuksa nang ta bat yang tang ngasai sna ngasa somit sepo skor tenang ta ginong hikai ru ki ai man sim wala ijusnaru ya ki weipat ki jajing tem tenrai kum kamaring not ka ksing ka saitar ndre ikam tebet pat ban shna ya ka duitara kanie iong kala bandai na ka jing buon jong kinong pha shna bat ru ka jing iet jong ya ka duitara kasimpor ya itang lai sngi ban shna ya kawai ka duitara bat hadu mentai la de ban shna da kispa tembi ki duitara nga ai masem kan nga ai masem ya ki para samla lene ya ki khna ki badang sedang mo bakin shim ya ka chingi kle ba ban khen ba kanu bentar ka dai bit ka kam bat kham tam ya kani ka ba ngaya kat kum ka jingjai lati junga kalong ba kadai kum kacing plelat man ya ka lalong kum kalat aikam aicam yangi nomor ba parthai menta kalong ba kadru kam ru takta tang ba inang ban snai ki tiar tem iba Rising Board Kurkalang ilong ru wei na kinong shna sur tem ubala tebet iba ju tem ya ki sur tem ba pher ba tunlong ru ya ki workshop bat shim menta ru ha ki jingpen inam ba pher nalor ka ba ide hari khasi katiar tem ka ba isna ijudi ru shakaleng ki benta jong kari bat ru iju shem ya ki order na ki school hikai tem bat ki wei de ki jaka puli kumju ha ka chi sneu junga habang apoi ka ni ka phang ka ba long kendit yang ka ba ngam chem pai prakhat ka ba wan chia nga ta long season 1 te nga la kendit kum sim namar ba kumno ka chia kumni te haden nga prakhat oh kadai ka jing tho shun jong ublei wan jurong ubala benta yang kani garukom te khandet ngadon ka jing kemen nakabenta ka por ka ban sawan pan ikelmen ba inla ban le ai nakabenta ka jing bha ba ka jing mentoy jong ki pateng ki bahadien ba ila kan tu ya ki ban pendap ya ka jing ang nuot ka jong ki da ka jing iet ba ka jing trash tom bureau report DD News Long